Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Khasi Students Union Mawlai Circle bad ka Umjaiur Unit ki la leit ban noh synñiang da ki tiar shet tiar tiew bad kumjuh ruh da ka song pisa sha ki saw tylli ki longïing kiba la mad da ka jingjia ba sngewsih ha ka 10 tarik u Kyllalyngkot 2023, ha kaba ka ïing sah jong ki ka la pluh. Ha kane ka sngi la don lang u Rangbah Shnong jong ka Umjaiur, u Bah K Khriam. Ki saw tylli ki longïing kiba mad ïa ka jingjia ba sngewsih, Kong Violet Ryndem, Iba Mela Ai Diengdoh, Salarius Nonglang bad Dennis Nonglang. Kumba ngi tip hi ba baroh ba kaei ka jingjia hapoh ka shnong ka jong ngi hapoh Mawlai Umjaiur, kata ha ka 10 tarik, ha ka por kumba 9 shiteng, ka don ka jingjia pluh ïa kane ka ïing. Te ngi sngew ba ka jingpluh jong kane ka ïing ka long ka jingduh kaba khraw ïa kine ki longïing kiba la duh noh, wat haduh, wat tang i pila dih um lane i tlad dih um ruh kim ïoh shuh ki bapli ka ban pyndonkam ïa ki. Te ngi sngewkmen pat ha kane ka por ba lyngba ka KSU Mawlai Circle, ka KSU unit jong ka Mawlai Umjaiur, ka don ka ïohi jngai ïa kine kiei baroh ki jingïa kiba kane ka ïing ki ïakynduh. Te dei kane ka por kaba mynta kaba ha ka jingong ki jong ki mo, ngi ong ki jingai da i long i barit. Te nga ngeit ba ine i jingai i barit i dei pat jingkyrkhu iba khraw na ka bynta kita kiba donkam ïa ki. Te nga ngeit ba kiba pdeng ïa kine ki jingai, wat nym ong ba i dei i barit, hynrei nga sngew ba i long iba khraw haba ki ïoh ban pdeng ïa kine kiei baroh na ka bynta kata ka jingdonkam ki jong ki. Ngeit ba U Blei hi u nang kyrkhu ïa kine ki jingai ki barit ki jong ki ba ha phi sha kan long kata ka jingai kaba khraw. Bad kane ka KSU ruh haba ka ai kine kiei, ym dei ba ka thmu ba ka ai ba i long i barit, hynrei katba ka lah la ka bor ka wan ïa kaba sngewliam ïa kine ki saw tylli ki longïing kiba la duh noh ïa ki tir ki tar hangne hapoh ka ïing. Te ngi sngewkmen shibun ba kum ki paradoh ki parasnam ngi ïohi shisha ïa kita ki jingïa ki wan ïa ka ban ai ïa kine ki jingai sngewbha ha kane ka step mynta. Te khublei shibun ïa ka KSU hi baroh kawei, wat ïa ka Central Body, ïa ka Mawlai Unit, wat ïa ka Umjaiur Unit, kiba ïohi ïa kine ki baroh khoit ba ki kloi ïa ka ban noh ïa kine ki synñiang ha kane ka por kaba mynta. Bad kumjuh to U Blei u nang don ryngkat bad phi ki seng ba phin nang lah ban ïatrei na ka bynta ka bha ka miat ka jong ki paradoh ki parasnam ki jong ngi kiba don ha kane ka bri ka jong Hynñiewtrep hi baroh kawei. Na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sa wan, hadien ngi la ïoh jingtip na ka liang jong ka KSU Umjaiur Unit ki la pyntip ïa kane ka jingjia kaba la jia pluh ïing ha katu ka step, bad hynrei ngi sa wan ong ba la ainguh pat ïa U Blei ba u la da u la kiar ba ym shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih. Hooid, kum kine ki jingjia ki ju wan, ngi hap ban long kiba phikir bad husiar kum kine kiei kiei ki jingjia. Te nga sngew ban ong ba kum ki trai ïing kiba la mad ïa kane ka jingduh noh ïa ki tiar ki tar, ïa ka jingduh noh ïa ka ïing ka sem, bad kumjuh ruh ïa ki trai ïing ba kin ym duh jingkyrmen. Hynrei ba U Blei un don ryngkat lang ka ïing ka sem jong phi bad un kyrkhu, un kyrdoh, un kyrshan ïa phi bad ha kaei kaei baroh ba sa lah ban ïoh pat ïa kiei baroh khoit. Ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ka ïing ka sem jong phi ha ki por baroh bad ba phin nang biang ka kam ka jam. Bad kumjuh ruh ka long ka jingkyntu lang ïa baroh bad ba ngi dei ban long kiba phikir haba ngi la ïohi ba ki la don kino kino ki, kumba ngi ïohsngew ba kane ka jingjia hangne ka dei na ka jingthut jong ka wiring. Te na ka liang jong ki briew hi baroh ngi sngew ban kyntu ba ki dei ban phikir ban peit bha khnang ba kan ym wanrah kum kine ki jingjia ba sngewsih. Bad ngi sngew ban ai khublei ruh ïa ki nongshong shnong jong Mawlai Umjaiur kiba la ha katu ka step la don ryngkat ban ïabeh ban ïapynlip ïa ka ding bad ban ïa don ryngkat ban ai ka kti kamon ka kti kadiang. Te ngi kitbok kyrwiang ïa phi lang baroh ba phin ïa kiew shaphrang ha ka kamai kajih bad ha ka met kaba koit ba khiah krat. U Blei un kyrkhu lang ïa phi baroh. Khublei shibun bad mad shaphrang. Im slem ka KSU Mawlai Circle. Khublei shibun. Kum ka seng hi kaba ju peit ju khmih na bynta ki daw bah jong ka ri ka jaitbynriew, kumjuh kaba ju don ryngkat bad ki paralok parasnam la kano kano ka bynta. Ba ngi sngewthuh kum ka jaitbynriew baroh kawei Haba ka ïakynduh ka jingeh jong kawei ka longïing, nga sngew ba kum ka jaitbynriew baroh kawei ngi mad la kajuh ka jingeh. Kine ki jingjia kiba ïoh jia na ka por sha ka por. Hooid, kiei kiei baroh ngim lah ban ong ei, te ngi khmih lynti ba ka dei ka jingpynïaid ba stad jong U Blei. Ngi sngewnguh pat ba U Blei u kham don kano kano ka jingjia kaba sngewsih ban don kano kano ka jingduh mynsiem briew. Na ka liang ka circle hi baroh kawei ngi pyrshang katba lah i bor, katba lah ka lynti ban ai, ban synñiang lem, ban phah lem ïa ka jingïarap sha kine ki saw tylli ki longïing lyngba kine ki tiar haduh marbam mardih, kumjuh ki tiar bam tiar dih, kumta ter ter. Bad nga ngeit skhem ba lane i jingai barit jong ka seng, lehse i nang pyrsad mynsiem shuh shuh ïa phi, i nang plie lad plie lynti shuh shuh ïa phi na bynta ki sngi ki por kiba ngi nang wan hi baroh kawei. To wan lang tu i ïing Manusha Ryndam, wan lang. Manusha Ryndam.